sien pak ni ke por ngawan khmat jong fi ha ka kerteng ke jong Jesus Christ. Da ka khubor ke jong blai bat da ka jing kai na ka tien ke jong u. Ngadap da ka jing kemen biang sien ya ka ba. Ngayo ban ya keren bat pi ngayo ban ya sam ni ke khubor ke jong blai. Kam tam man yo hikai ya fi na ka tien ke jong blai. Namar klem ka tien ke jong blai u brio u ya sakama. Uyai kat ba uman bat tip ya ka man ke jong blai usung thu ta ka man la jong ding ta ka khtin ke jong blai ka ong ba ka donot jong breu ka kham syukor ya shibun ta ding ta la da breu ya da ka donot ka jong u syukor ya la di ta ding ta ngi puli ka ne ka khtin ngi kai ne ka khtin ba breu unom ya da ka ta ka donot ke jong u la ne da ka ta ka man sim ke jong u re bo nya kat kum ka khtin ke jong blai ka balong da ka donot ke jong blai Bading ta, kaya ka bato ang nagkaktiyan ka day kaman ka jong blay ka bami na kamansim ka jong. Tading ta la dangiyat kat kum ka nagkaktiyan ka jong blay nga tikanay ka nagkaway ba ubriyo unlong o bakmen, ba ubriyo unlong o basuk, ba ubriyo unpoy, siya kata ka jing angnot, kata ka jing tumu ka donot ka jong o. Bat nga sngaw ka nagkapor siya bangan poy, siya ka nagkajing akran nga ay kublay ifi wip baro, kibala ju sngap ini ka kubor ba lese dan napdeng jongpi ki bampat subscribe ini ka channel sngaw ba ban subscribe ini ka channel mde nam ta ke ege hinre na ka banta ba finyo ka kubor man la gasngi lese ka sin ka manen kong ka ba fi scroll fi I ka channel fi I ka video nga kwa banong fi ka gasngi click bat nga ngai man la gasngi finyo ba finyo ro ta ka kubor now blay ba nga ngai ka tien jong blay kan penkala kan da kerkhu ya ka gm ka jong fi ka tien ka jong blay kan da pen ruspa fi ha ka bagan jaman sim bagan da perspa fi ka bagan jador nga ngai la da fila ruspa ha ka tien ka jong blay nga ngai tran kerkhu ya fi when I bor ya fi when I fi ya ka ta ka jing pen sle ha ba fi snow ya ka tien ka jong blay tadai ta ya fi ki badan ne ba ki badan keleng ki ba skap ya ka tien jong blay ai khu blay ya fi ka ne ka por ka ba menta ang ni ka por kwa ban klib yang ifi sa isin hatu ka long em ba ubreu nyo lok sibon ka long em ba ubreu nyo lok sibon ngi ka jala ka jungi ka jalai ba ka ni ba ubreu ubu lok arngot laingot hatu ka long pop em kum ta te ka long pop na em don ki ba ya thu yang gi ong ba ngatrai pastor kam long pop hi namar ba ladang ipet anaya ka jingdon ka population ki bon gi kinthai ki duna ki sinrang tadei heng ta ban pen biang ya kata ka jingthau usinrang hab yo lok khambon ki ai daw da kata don ki ba ai daw ki ong ba em namar ba habang ipet ya ka bible ngi I ha testament ka barembon ki shakri ki jongblay na do David u Solomon ki yo lok shibon u David u yo shibon khamtam u khon jong u shibun sha bat hado ba kuma nyos pa kita ki tengah ki ju bat kita ki lai spa kita ki tengah clear ki jong ki concubines ong ka tin ki jong blai ngini ngini pe ane ka por hatu ka dai kum tamo ba u blai u sha ya ki breu ka testament ka barim ba ken yo lok shibun hatu ka dai ka man ka jong blai ne ka man jong breu ba u kwa ban yo lok shibun ladang ipe ya ka Ketien ka jong blay ngi I hang ne na do ka basdang u blay u klem thau shibon ki im u thau tang ka we ka im na ka banta u Adam ban nganget la da u blay uman ba u Adam u de ban yo shibon ki tanga unjin dala sailut ya baro ki ingkrung ki jong u ya ka ba kita ki ingkrung kin kala kita ki im de tang ka im ki ims tading ta ka van ong fi u blay u klem sailut baro ki ingkrung u sai tang ka we ki shi ingkrung khnang ba ka ta ka we kan fit ya u Adam but ka divine plan ke jong blay ne ka plan ka ba khoi ke jong blay ka long ba u breu u de bandan tanga tang ka we but ka ne ka jing shongkha ka jong ki ka dai ka jing shongkha ka ba kentang ka ba kerpang ya ka ba blay umang yawe breu na ka banta ka we ka breu ba ka breu na ka banta u breu tading ta ka testament ka barim ngi I ba don shibun ki breu ki ba ye shongkha pathar ne ki shongkha shibun kita ki kinthai ngakwa banong ifi ba ha ba ki shongkha kum tala David na ne la daw Solomon na ne mano kan mau shai ka dar gene ka we ba ka ta kam dei ba bleu sha mdei bo bleu sha ba kin yo tengah shibun mdei bo bleu ong to ye yo tengah shibun oh bleu klam ong kum ta kadai ke jingkwa ke jong breu kadai ke jing brai ke jong breu hi ba ushim shibun ki tengah ba u ya shong shibun kita ki tengah kita ki lok ki jong
Ublay kaman ka juu na do ka banding kong ka long bay tang way ubriu na kamanta ka way ka briu na kamanta way ubriu. Badayin ta ka babal ke thu ingi langi puli ke shitish ke Hebrew ko ong bay ba waray ba ka ta ka jing thia ka jong pi kan long ka batingit ka babal ka krani ka tal langi puli ka ne ka por ka lanong ka ba khatlai na ki Hebrew ka khot ka ba saw ko ong to ka jing shong kurim kan long ka ba don burom hapdeng baro ba ka jing thia ka bom da bitingit Naba ya kaba auria bat ya kaba klim ublay un bishar. Kababal kong ya kaba auria bat ya kaba klim ublay un bishar. Tading ta kwaban ong figan ni kasngi ubrio haban pen kut yala di kabumut un haban riker pang yala di tang na kabanta kaway ka tengah mday shibon ki tengah. Ban rilang haga juk kapor. Ban ya syong lang haga juk ka ying. Banya rilang yete ki kon baro haga juk ke family kata kabam la long lanoru kabam la long lanoru ngakwa badong figa de kata na do ka basdang bau blay u klem labu shibon kita ki im na ka benta u Adam tadi ta bangi pule ka ktien ka jong bleng ibo jisu ru khang ye kata u khang ye ka ba klem u jisu khang ye kata ka ba auria tadi ta uang la da fi pet ru tang da ki khmat Piu Jisu ong lada pi pej ani kabamot lada tang ban syupej ndai tang syupej ka brio mentangi pej wa lagi mobile lada tang syupej ha ka mobile ru kamot ka taru ka la ka dei ka klim da la dei ka auria da ka fornication and adultery tading ta am kalong ka ba si sa Jisu umman bau brio undan sibon kita ki tengah rei tang ka wei bau labu na ka benta wei brio ma de Jisu hi bola design ya ka marriage Kababal ke thu yang iru ba si sin la tenju yau Jisu ru da kiniki Parisi. Kababal ka ong la fi puli Matthews nomba khat kandai ne de khot ka balai ka ti Parisi klewan ha u ba ki da ya tenju ya u bat kile kli u kabit ne mo briun pelait no ya ka tengah jung na ka benta ka no ka daw boro tiu la thu bu la ong phim sim lu puli ba utau bula thau yakina do ka ba men kong bula thau shin rang bat kan thei ki bo la ong na ka benta ka ta briun e no ila ukpa ba ila ka kme bo nyai ne ba la ka tengah jung ti baro arngot ken ya long ka wei ka do kum ta kim long arngot shu henrei ka wei ka do namar ka ta ya ka ba blai ula penya so lem to ubri wat penya khlat Tigi la ong te balai bo Moses ula hukum no ban ai ka kon e no ban pelait no ya ka. Ula ya thu haki Moses na mar ka donot ka barunar jong pi ula sha ya pi ban pelait no ya ki tengah jong pi henrei nado ka ba menengkong kam shimla long kum ta ngaru nga ong pi ba uno ru ban pelait no ya ka tengah jong lem datang na ka benta ka ba klim bat un shongkurim ya ka wei pat u klim ken bat jar u ba shongkurim Bat kata kabala pelat no uklim ken. Treinta Jisu ang sisin ba fila syong kurim kamot tang bat kata bat ubriu ba kata kabriu kila long kawai kado bat ubriu ino ilaw jong mek pa bakum ta wan man pinya so bat laga jong ka kurim badeng ta ka tien ka jong blai kaya thu ingi ba pleng mlong ban syong kurim shibon got lada ka de ka genthei ushin rang dane ushin rang yaki genthei ublai labu ba tang wei tunga ya ga wei ka tengah bat ka wei ka tengah ya wei u tengah tading taw an msto bakla ya ka ba piong be on de eu bo bleu sha aga testament ka barim wat um pe testament da ka ba ong bo bleu sha mdei bo bleu sha ko mala ong pi men ne re ka de ke jing kwa brai jonki hi ba ki le ya ka ta ka de ka rai jonki hi ka de ka jingle ka jong breu mdei ka jingle ka jong bleu mdei ka man ka jong bleu ba u breu on yo tengah shi bon ngot ba nge ka ne ka sngi lada dana preng jong fi le kum ta kan mau ublay un sabishar kum ngala puli mentan na ka shithi shi Hebrew kan lom khat lai khat basa ba ublay un bishar ya kita ba auria ba kita ba klim tading ta la fidan tang ka wei la hun na tang ka ta bat lada kadan ka huri hura ka yang ka sem tang tang em ka huri hura ka mi te ka bae ka issue de tang na ka daw le se ka barit ba le se ba ulok aipor ya ka tengah ka jong u le se ule bon kam la ne tang ko kum le se kum bakla le se bon ke ki long yin ki jot agi ni ki singi kam dai agi daw ki bahe ki dai tang ni ki daw ki berit le se ba ka kan thai ka snow ba ulok aipor e ya ka la ne u shinrang u snow ba kan ne kan thai ka bon kam e na ka bantai la di la ne le se namar ba klim ken mau ya ka singi kha la ne
uklem khot ya kita ki mai khal ne uklem khot ya kita ki bahayeng ki bahasam let's say ka jing khawai le ne uklem keren ru let's say habaki wan hayeng mo teng kilong kum kita ki dau ki berit ne ba thiet ya kata ka jingkwa jo kata ka kan thai bo dan pisa le se ne ba klem thiet khnang iru mo ka kan thai ka dom no le se ka kwa ban yo le se ita I back le ne le se le ni ti duty ne le se ba kwa thiet ita I ksiar le ne ita e ulok klem pen thiet ta deng ta ka dom no ya kata ne ulok ru le se udom no ya ka tengah tang namar ba kam nang ban shat jing shat ne ba kham ai mulu ha kata ka jinta tang bukum kita ki daw ta ki apat no ki yang ki sam ki ni ki sngi tadeng ta kwa banong yu fi la da ka don ka no ka daw ro shwa ban ya pat ngasngo ba ka dei pi ba fin wan ya kendu shwa ki pastor kham tam e utau pastor ba pen ya tho ya fi namar ba ha ka sngi ba pen ya tho de ma u ba pen ya tho ba ka sngi pen ya klar de ma u pen ya klar ngasngo la da ka long kum ta te nga kwa banong yu fi te shwa fi ya klar consult shwa shi ki shagri ki jong blai shwa fin ya shim ya kano ka rai namar hagasngi pin ya tho ate fi consult ki pastor hagasngi ka ba fi klat tem ju consult kata ka long ka ba khlam akor na ka liang ka jong phi ta deng ta shwa ba fin ya klat wan ya kandu shwa bar ki pastor khnang ban yo ban ya kren ban ya slok ne yo ya ga jinge dwai ngi ya tip roma ka e ka daw khnang ban ya pen bet ya ki huri hura khnang ba ka yeng ka nam jot khnang ba ka yeng ka nam pra ka dong kum ta badeng ta nget bo tra un khui fi ga ne ka sngi mo ta long ka ba long ja ka ba ja nget ba ka yeng ka jong phi kan ne bet ka jinge dai ka jong phi kan scam bet ba ka jinge dai ka jong phi kan long bi ka jinge dai ka ba blay u da shem sngo ba namar ba ka long ka yeng ka ba ka yeng ba khlam jat khlam pra nget u tra un khui fi ga ne ka sngi ga dwai na kam ta jong phi ba tang ga ne ka wai yai kan mau ba blay kwa ba breu nyo shibun ki tengah ne ka breu ban yo shibun kita ki tengah jongka nganget utrain kerkhui fi ne ka sngi ba la da don apreng jofi ne ka por ba phiri arngut laingut sngo bhaw le argum ta desir na apreng jofi ne ka por ka ba menta ba phiri ar ne laingut ki tengah ga ju ka por ne sau san ngut ngam tip na galong ka bala fi sngo ka tien ka jong blai ba ka ba fi pendekut no kita ki jadai baro phim la ban le gum ta hoi phi la ban yo ke enjoyment hagane ka protein re phi poi se ai patte ngangai la fi ri sangut fi nom yo hiro ya ke enjoyment ngangai kan bun tension ya fi pen hun tang ya no hi kan bun kata ka tension ya fi pen biang tang ya no fin pen hun tang ya no but la hap thok ya ka tu ban pen biang ya ka tu kum ta hap shina khana hap shina kita gi am ya ka ba fin pen biang ta ka jim ka jong fi am la shurai kho tang ha ka ba pen biang ya ka ta ki kam sngo ba jong phi ka ba tang shipor ka ba ken ja do ta deng ta kwa ba no fi la fi kwa ba yo ka jingmut ka jing par khat ka ba ka men ne ka donut ka ba sngo ba holiday ka day fi ba fin ri tang i ka tanga yo tang ya ka la biang ne mo phi ka ken thai yo tang i tanga tang ta la biang lam da kum time ka jing im ka jong phi ka la long lupa ka du jok ang ne ha per thai ne kran ne ta ka du jok ka ban sawan le na do ne per thai fin mat ta ka du jok ta dei ta kwa ba no fi ka ne ka sngi le sngo ka tien ka jong blai ka ba ya ka ba fin ya ka kum ka tien ka jong blai ka ba fin pen kut ita ki jinga dai ki bam dai bat ya ka ba fin kala ka ba mut shisha ya ka ba fin yo ya ka beneng men yo ya ka jing pen em ka bom jukot lem da kum ta ya jin jar de man ka sngi jing bi shar ka la janam tela da fin pen biang lupa menta fin sa jinjar la da blai bi shar fi finom la ban le ri u blai na film la ban thok u blai na mar film la ban buri e ka na u blai tadeng ta to abe ka donut jong fi ka jim ka jong fi kan long ka ba khot akhamat jong blai ka ba khot akhamat jong ki breu ka ba khot akhamat jong blai ta ngai tran ka khui fi ne ka singi kwa ban dwai nam ta jong fi fin yo bor ba film im ka jing im ka ba kangar ne ka jing im ka ba lalot ne ka jing im ka ba brai ya ka ta ka jing shong khal ne bu shu brai be ka ta ka ba kan ja do ngi dwai ha ne ka singi ka ba man ta u blai le ki kamba nam ta ka jing im ka jong fi bangada dwai ni ka por na preng jong fi la se fi pang fi tom ru ngi dwai fi bo e te ki jong fi ka jaka fi tom bo e ki fi ngi dwai ka ni ka por bang ngai ka bor ka jong blai kan da pen khia o men sim ba khoi un ka bon pen khia e fi ngi dwai ka ni ka por man ta hallelujah try nga dwai nam ta ni ka khon ki jama ngai try ba ka bor im snam jama pen khia e ka jing pang ji tom bor jing dum jing le baro ha ka kerteng u jisu nga snow ba ka ni ka por ni ka jing so ka jong fi na ka try ka po fin khia hallelujah ha ka kerteng ka jong jisu firu ushinrang fidon ke jingpang ke jing shinrang tribe in kia haga ne sngi ka ba menta haga kerteng ke jong ji so hallelujah nga sngo ne
kapor utrai un pen khia ro kan pidan ke jingpang ga terpeng ga jongfi ga ni shing ga jongfi utrai un pen khia ya kata ba ga no ga jingpang nga hukum ga kerteng u jisu ga kan da do ga da dam na sundan kan da pet kan da kenria kan na kamet ga jongfi pinyo khia ro ga men sim pinlong ki bru ki ba khot ka utrai ulong ba khot try jisu sait ga snam ga jame ai bor ki do men sim khot ba ga no ga bomman ga no ga bomhok ga no ga in ka try ga ijli kan da mi no na ga jam jong ni ki khon na mal ma kwa ki ban long khot kum me ma long ba khot kum ta me kwa try hinre ki ni ki khon jame ki trot ki swai ki mla dala de ha ga kerteng ga jame jisu ga kren ha ga kerteng ga jame jisu ga kren ka try ba kin lat no sunan na ga ni ga jing brai jong ka do ba fin long ki breu ki ba khia ki ba klan ba fin long ki breu ki ba hun ha ga ta ga ba bleu la ai fi ga ni ga tnga ga fi shong ga dwai ga ka khu fi ga ni ga sngi ha ga kerteng u Jesus Christ nong pem hallelujah amen but amen utrai nong ka khu fi in sa yeshem in sa ya kendo la dona pedeng jong fi dan ha pedeng ke jing ya huri ura ki yang ke sam ke jong fi wan ya kendo lang ngi sini ngin yo ban ya kren ba ga ngai utrahi un thau thamai ke jing dai ke jong fi bat ke yang ke sam ke jong fi ublei ke jing sok long rakat wa fi ngin sa yeshem pat kublei shibun amen but amen amen ni ka long ke jing pentip bat ka long ru ke jing khot sngob ha ye phi baro bat ka ta ka long ba ka potnet kan long biang ya ka healing festival ha Ramadan pulo hau benai September nado ka khat lai hado ka khat nyu tarik jong new benai September badeng tangi khot sngo bhai fi way baro nado khat lai fin wan nom pep wan hado ka khat nyu jong new benai September wat ju pep mar kan don ka kamba ga jong blai ha ga gm ga jong fi ka jeseng kan sedang khat lai ru san steng khat sa ru san steng khat san ru san steng re khat rew tarik kan don lightly ki jeseng kata dia sisa jan kan tarik aga por si po si teng sanga ba aga por si po si teng men step ka don ka jeseng jong ki kna ya ka bangi ju ai ka teng ka kit so praise tadeng ta wan lam ki kon ki jong fi sha ka jeseng knang begini yo ban ya shakri prakna bikin shakri utra bikin yero utra bikin pen crow ya ka teng ka jong jisu haga por arba jiru ngindan ke jeseng bat kum juru haga por sansteng janmit ngindan biang ya ke jeseng pai ba pada ka singi utra ya khat nyu trek ngindan lightly ke jeseng ka wei haga por si posteng men step si buji steng men singi bat kum juru haga por sansteng janmit pila ban wan shakini ke jeseng banga khat sngo bhaya fi nyuana do khat lightrek hado ka khat nyu wat ju pep hagini ki jeseng namar ba ublei udon ban le iki kamba na kamenta jong fi pang nge try pen kia fi dan ki jing ki jing le ki jing em ke jong fi utrai un pelat ya ka bukum kita balanga nge la da fi wan da ka jing kmi lenti na utrai un le iki kamba klemba kla un le iki kamba na kamenta jong fi ading ta ya werlem iki perlok perjor jong fi iki bahayeng ke basem iki pang bisitam lakin ya wan lang siya ke jeseng bangin yo ban ya shakri bangin pen kraw ya ke kerteng ke jong u jisu ngai filakan mau nado khat lai hado ka khat nyo jong benai September arajar arpulai ke jeseng healing festival but sakawai pat ngakwa ben tip ya phi kata kalong hangni ke jeseng healing festival kan dan ru ka seminar magata ka seminar kan sedang nado khat lai khat saw khat san lai singi haga por si po baje hado ka por arbaje no pai singi pala da fi kwa bani shimenta haga ni ka seminar ngindon ki jingi kai ya ka bangin hikai ya fi na fi kwa bani shimenta ya ka ni pat ihaban register yeladi badanganget wan haga tiga singi ba finyo register ba kum joro pila ban phone ne pila ban wan shini ka office ru ban yo ya ka registration ka jongfi register yeladi na menta ka ni ka seminar ya ka bangin pelong khat lai khat saw khat san haga por shipo hado ar baje no paiski ngai utran kerkui fi kan ke jeseng ru kan long be yang ti Ramadan pulo ngai utran kerkui fi ngai fila shashkor ngai fila sngo thu utran kerkui fi ngin se shem hakite gi kublai shibon utran kerkui fi amen